to kene kadai ka pung masa pun khwala shai hapo jikin shuar lese kadai ka sen ka bading kong ha ka baki game jong ibatias ha jingking shuar ba manta ka sngi ka dai ka sngi ka ba arp santrik na ka manta ban bu jaka nam taban khwala shai ka sngi arp nutrik badai ka sngi sajan jong banai be shpau arjar pusau lese kadai ka sen ka ba ningkong tam ha ka ba ka jingduna jong ki breu kat hadu manta ka sngi ka bala poi hadu ki por san beje san steng ndrei ngi i ba ki prokruan ki pat kot wat ya ka sia jaru nama ka tangi i ba kene ka jing yakub khwai do kha hang ne jing king shuar ka ban salong masai ka sngi la kerpat ya phi ki perlok ki baju a ji kersian ya i batias na koi ka por shwe pan ka por bat ka jaka ka dong long ka bakluj bahan ta jong phi phila banjit ki jaka ba phin song la hang no ru ni rung ba kani ki video ru wat ki benta ki ba pedang jong ka jaka ba ju theu do kha ki por pradep i ba plok ruan ki dangi duna bha ki bawan ban bu jaka ka ru ka por pamenta ma kata na leng ju batias la kerpat ya phi ki perlok ruan ki baju a ji kersian i na koi ka por shwe pan pinwan ba ki jaka ki long ba puhu ka ba phi kwa ba phin song hang no ru i ba jaka kadang long ka bakluj na ka jong phi ha ka ju ka poru na ka leng jong ibatias i lapen kre na ka menta ka jaka ban pen leka ya ka lukidro ha ki benta ba klik jong ka te kapung jiking shuar jaka ka long ka bakluj long shu hang te ha senda jong ka te kapung na ka menta ka lukidro ndai lapen kenre no ha ki benta ba klik jong ka te kapung ba ka jaka ka long ka bakluj ba la persyang ban penbiang ya ki sound system lane ya ki mic ki ba penyo sngo bha ya phila philong pada pidon hajan ba hajang hairu nama kata la kerpat so senpat semha benlek ha kata ki jing yakub khwai do kha ka ban long jing king shuar la shai ka sngi ar pun du trik na wispau ar jar pusau ban sedang nadu kapor khandai lai phau men step hadu kapor lai phau janmet kador ket ngi i tang khat arspa penyo first prize hadu arlak ang tahu bening baar ter hadu bapra silak ba khandai le phojar ba shipawar phojar barki consultation price kidon hadu arpau teli ha jing yo ka balai hajar tingka ba kandon ru kalau kidro ba bas ha perlok ha ba bening kong nyo da ka bolero lane da ka alto pretend brand new lane da bisa lailak baar pinyo silak tingka da bisa balai ru pinyo da ka bisa san phojar ba besau pinyo ru da ka bisa san phojar ma kata perlok pi kini ki apor bladep la yo ban thero kha shibun ha kate kapung ma kata ngubha ban lek ban shimi kate kabu hang te jing shuar phila ban lek ru la shai dang step ka arfun tu tarik ka badai ke sing sajan yule se ba kadai ka bok no sip jong pi ba phenra ya ka price ke ba he nang te ni jing shuar subha ban se le kumta ki bran kamon ka por kadang don nam ta jong pi bar ke jakaru kadang keloj ba ku ble shibon to kene kadai ka pung masa pun khwala shai hapo jikin shuar pe kinang bu jaka kilang baluna ba pe kene kadai sentar pedang ba ma kene kadai office has tar pedang ne pe kilong kumto kinang bu jaka karang dunas ba pelat te nga kerpat perwan pe kini bana sedang bu ro pe kene kadai sentar mar pedang ne haja kena office pe kena office na te nga kerpat perwan ba fitman simtala shai pe kena sha te serum pe kornal serum bu jangai markap pungret kena station yang datang kini jika berperang don kam don breu to kata jiking le dunas pelat tak ceklik dunas pelat napung ha pej gini jika berperang pej kilo to kiduna breu pelat teng kepat perluan no simtala sai pej kini gi breu ba ngbo jika kata gere ka parking rom don kali re ka jika ban le gidro kalong na ne mo perlok nam tala sai jika ban le gidro kalong na hang tai pe kata ga office ban lek lagi rola shine marang lat hang ta jaka pe katai pai mo mar khang bagi pat ba kan ta siliang lum bat sene siliang kana kare hadian jong ne ka pung dokha teng isna office ban lek ka lagi rola hang tai pe late gite teng hung na sidong ketika jaka lek ka lagi rola kala de hasaj ande syu hane po pung dokha hajan pung dokha pai kare ne hadian jong ne ka pung dokha ngin plek ya lagi rola nomor bangin yo song buat stage siliang jong wilum ketika merantai pada stage siliang tada jabawan breu hono por la long baklut ha tapi kene mereka office bersang la hane matang la pasang ne ngila la basha ne shadian kanjat kare hang to